Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hari ni kisngi, baki bor penyak distrik kilah ban penjari ki kendon, bat ki jing perkheng ki baharukom, ban pentikina baki nong senong ke jela, kin ommi bat syong bay apo ieng, ban light no ujing pang coronavirus. Handai namar bakar kompeni kita ki jing perkheng kimlong ki basai, kalawan rapat ya ki jing kelomar jing bon ya ki pait ba. Kom kani ki jing kelomar jing bon, ke baki pait ba ki lapan pau, kedai hari boy distrik. Ban syai pat alor kani ki jing kelomar jing bon ki pait ba. Hak arpo pratrek mentau benai leber arhajar arpo ka Batesi TV kelayo banyak keren kerpang bad UADM Karibohi District ubak BJ Kharshandi. Kali. Oh, ada. Kiong ba handai baje on pli berikut marba marti dan tangi lawan mentah ngene pring miyo ta marba marti kilabe no patap kata kasi baje ko baje kan te mentah patap si baje ro kilabe no tengin ro din pam de fat miyo khaw ni Te piok kau ne em miyo re marba potang spoi ne po marba borok gi dukan gile khang kerde pumne te ni stage snong rum dan kau pan keliang no yo kau Degi kun hayang rok ilai ya syangan namar ba kumne kala long kene ka jinya ai kur khiu be kumne man ka sing ngawar chaner ngamda jo gi dukan barok ilai ya khang kala kumne te syaenga la ben yo pa kha ni ngawan thit khao ba gi dukan ku ben ba khang te bom yo khao te nia le kum no bat ku pai ba bon pe ya sia le thli no bom yo khao re ba su gi dukan ku ben ba khang te ba ya than kan la do menen bakar thit khao ba ai khao re la sia ai ba ya thit kilo don ba te na man ta ka si lang ba khat ki breu ba la sia yang sa ba sia ap khao lang ba ki dukan bon ba khang te nga ko gawai gelong tubingi gidon bentahi bani trailang ba sarkar ni so thui kani kadai ka ba e ba ka jing sitom ka ba la jia ka perthai bro ko wai ngir ngi kershan hi ya kani tang ba habang ngi kershan makana handrai ka jing pang kampoi handrai matang ibun ki ban yak tngan mene mestap hapsan baje mestap kaladap ka kali kaladap ni nong kendong bawan wat khau ndrei ki dukan ki namyo te bun daki bapli ki layara khendet kai johori jha ban yadi ndrei ki ong ban phet khau te hadin nang tu ta damar la yalum paj ba ngi ngi la ya be de kaliang kilong tubi kat bala ban dia thet jangai ndrei tim so thu so ki bapli namar ha ka jing tngan ha ka jing siang ni mar imar ba khendet ki wan ra ki ong ban yo thet khau ndagila kamar tim yo ban di khau mata gila si yeng skendang mar ban phai si yeng ki khon gila sa tngan te ki tim so nang gumam do wat mangi ki dukan ki badan kata kamar ro namar ba la order na kaliang jong office deputy commissioner ki ong ba mla ban pli ki dukan lai tang sau teli ki bala bo da kata order harai ngi ki dukan snong ngidon kamar khendet ki soj ngai ngimpo ban persya pa dia ka aj ngimnot ban ai ngi khang ngi ki dukan ngi ya rap hi ban ya belang ya ki pai ba ban persok tho ya ki ngai namar ba than ka po tim so tho so ki la si tur rumah
nakaliang jangan kalong kami kalong snow kia bah kamtam ki konret hayeng bon ki ong ba don sebab khaw don ki kelung ki badi ikadot bat ban thid ki biscuit ro ki namyo mar don ki kelung ki badang sudi tang do biscuit ba kadut ro ki namyo so ban thid te kumno kan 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 dia mar don ki long kami ki bom don ka buny man ai ngo kum don dut te kadut ro ki myo ban thid man ai kum tu kin le kumno itu ki kelung te nakaliang ga sarkar ngakwa ka ban ya perkat lem ya gitu kan snong katu kan ni ai kan pelang ba ka snong ban ya di kan gitu ki long kami ki ai ka dot la ni ki badon khadiat ka sai ka ba nakaliang janga ka kum ka long kami ngan kat patjor bani perkat biang sakendiat ban perkat kam pelai lot ban ya sim khiai ku mangi ki long kami ro ngi pelang nakaliang jongi ki long kami ka be dei ba ka ni ka jing pelak yang ni ka por di nakaliang jong ka district administration ni la pelak ngadu por nai biji hadu ko por sibiji ye kini ki grocery shops ke badon hangni po district bakin play te hagini ki sini beladep ni la yo ki jing ujon ki snong ki beper ba ki ong bakadon ke jing duna ye ki bam kidi badon chegi ni ki snong ki basabar jo kono po town ba tum ta ter te nakaliang jongi ni la identify nengkong ni identify lembah ki video ki dan akumba art punyong teli kini ki grocery shops ki ba ni identify ki ni list ki but ye kini hi ni sha bagen lecture ni ki mar na shalong but ki don du ki ba shim mar na goti kadang ba kini ki la ban supply si ki we pat ki grocery shops ki badon ha ki keleng jo ki shnong badon po di district ye menen ni la review biang ni la ba apinyo teli kadang dunae te ni la don meeting ru ki video ni la khot ki but ni la pan susu ye ki keteng jong kini ki retailers ki bahe ki bala ban support la kumnu ri hunyong tuli shnong gawe ki retailer mangila ayo la khambun ki keteng ju gini kum na po umsling block la yo sa saupo tuli anta na po umling block ni la yo sa arpun ri tuli jirang block ni yo arpulai tuli bat nang ni na po bodombok block ni yo sa khatsan tuli te ninge ba kini ki retailers mengi yo amta ki long sufficient te kini retailers in authorize ki ba kini shim ki mar ba mardi na shendong la ni na po Guwahati but kini hi can supply shakini ki grocery shops ki badon ha ki shendong te ka intention hi ka jing thmu ko jong ka district administration ka long hi ban pek ba kini ki bri ki badon keleng jong ka ki shendong ri boy kim don kam ban wan sha nong po la ni shpo bot ni hat la ni shum sning kini ki yo ki behe ini hi ki grocery shop ki badon ha ki shnong ki jongki kin shim ne kini ki identified retailers kin ra shi ki shnong ki thau ki jongki but ini ki grocery shop pat kin de shi ki nong shong shnong te ha kawi kaliang pat ha ka be dei pat kani ka public distribution system ka PDS te kamar hi ka ne ka marbam hi nam taw ni banai April ti wholesalers kila de pan lift tang tai na po FCI pat din kata hi wholesalers kin ra kin drop shakini ki fair price shop dealers ki badon keleng jo ka district ki badon kuma ars patam but kini ki fair price shop dealers hi kin regulate yang taka jing sam ki khau rishon ki shnom thang joki but nila ai root instruction ki balong strict ha ka kum ki advisory ki yo health department ba ka beding kong ka badon kam kalong ka social distancing tingila ong ba kini ki fair price shop dealers but hunju kini grocery shop ki haban shim ya jing kit clear but pek bagi customer joki kim dei ban bun abaki wan kit kim dei ban bun bat kumju kabar kham tam kam kalong begin maintain ya ka social distancing ka badai shimitar haduka shimitar shiteng te ngila ai ya kini ka advisory ngila ai ru ya press release ngila ai ru ya public appeal sikirang ba shnong ngila ai kot kubor ba kumta ter bat menta ka jing appeal ko jongi sikapaj ba kalong ba sko ba makin cooperate te menem step hi ngila yo ka jing ujon magi pajba ni dong penyak ka yo ki ong ba nadu ko pon tu biji step kila play ya ka yo makani hi kalong ka violation jong ka order jong ka di DC kamar bakat kum ka order jing deputy commissioner hi ka timing jong ka jing play yo ka dai nadu khandai hadu shibeje te namar bi play ru beje kum tang ya haban ongi ki pulet ni hadam ongi ki magistrate ka jongi ba kin khang no namar ba ka jing rush ki priu kajing rush ki pajba apni kit ki marba mardi kala along disorganized te katu ka social distancing ki maintain chu ban ini si khamat kani hi ka penlong ini bangin haban ni perkhat biang kumno man regulate kani ka kam but ngin sai shong meeting biang ngis penbek ba kumno bangin la ban konsultu pajba ban ai ta awareness pajba ba abang ibu ya ka timing hi na du khandai du shibije dukan hi kin play take IT4 bat ki pajba ha ba ki wan ki sultu ba ki yeng du lain
kin maintain ya kata social distance kepada shimitar hadu shimitar siteng kinum ya rush bat ngila appeal ru shi grocery shop ba kanum don kanu kata ka hoarding lani bikin buri ki marba mardi kanum don ru kanu ko overpricing lani ka cik penhe ya kedor cong marba mardi baru kumju ngi appeal ki pajba bakin ya sutu lang bakin ya kershan lang iwe kimdei ki pajba ban ong ba kawai ka long ying ki hapan shim gimar ba mardi de ki po berni de ki dum sutu ba om tamaki de baro ki pajba ki don kam ki ban bam kumta nga appeal si ki pajba bikin sutu ya gani abagi litit ki marba mardi kin yeng du lain kin maintain ki social distance ban habagi tiet ru kin perkhat lem ki wei ba baro ki de ben yo ya marba mardi